Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli daka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw sanrin rio pranon lani khandai pran rio license anri way khandai pra. Te ka jing tho jungai ji shisha kadai oi na koi kaliang kadai ka tho kot nyam tho ki kai badai spang theology spang kot nyam ji kai nyam kum ta doctor anai na ka wei kaliang bat nga tho ro na ka banta ka jai riu khasi jungi nomor ngitip hi ba ka tho ka tar kolong badan kam ba na ka banta ka jing roi jong ka jai riu lemba ka tho ka tar la ba na ka jai riu ka kiu kum ba mulung de chilia song ka tien ka te ka jai ri te pem pem ni haban pen kiu ka tho ka tar ka jongi te ka jing tho jong ka long bor nga bro aliang ka tho ka khasi tho ka pareng ka ki kot bang tho ka pareng spang kolshor khasi don ki bri bo ong bale pi tho pareng renga bang ong ba namar ngi tho ka pareng ba ki ki jai ri kin yo puli lang ye ka jing ru spa jong ka kolshor jongi bola da la tho khasi tamo tangki khasi ba puli rel dang tho tin pareng bon bagi brio ki bamdei ki khasi ki oban puli hak to ka liang nila ban phyang ye ka spa jong culture jongi cheki bai bat ki brio ban ngati bi ki don ki kot jonga ki ba menta ki ba ya ba ki ha ki college university bat ki don ki kot ba ki ha ban print biang ma ki don kam kawai ka kot ri ki don kam apa ka university ha MLCU kawai ka dei spang khasi ethics te kamut ka tu ka irap ki brio ki jai bun rio bakin tip ka ni ka spa ko dor jong ka culture jingi mana kaliang ju culture khasi ngila ni don pun ki ba ki bang ngila ban terwai ka ka perthai bro ko we te kata ka penlong ngaru ban tho kini ki kot tin pareng teknologi ta ko tho ki tin khasi ru ki kot mangadang ye tho ai kadang kermen ban nang la ban nang tho shu nang ni sekmat kambon ki kot kada du menta kan no telefon dari kot pila pemilik malu mala kum tai si lai potam tho te no kita ki don ki article nang tho ki journal ki review kum ki jatu kawai ka bang la ban ong ba ka jing so si ka long ba ka ga jaj bun rio jingi menta ni ba kini ka pateng ka menta ki khna ki samla jingi ki la biet la ga jong culture bon kim tip shu spang la ga jong culture teng pikli ki ga bay dei ba culture kim tip wadi tin khasi ru fitip menta bon ki bam nang ba ban keren tin khasi ru mo te ka ni ka dei sya ka basung si ba bang I ka ni kalong shisha ka nglam long kalong kum shisha ko o bodum nam ta ga jai bindio jingi ka ka taw kwa iban pen sluri ki samla jingi bakin ye jala culture bakin keren ya lagi jong ka ktin bakin long ri ki baslur ban tho ki kot ala ga jong ka ktin ban pun roi ktin ka thlej bat ki ni dei ban ye jala culture ka dang ye jala ga jong ka culture ka bon ngi du ro ya kata ka identity kata ka long do long dar jong ka jai bindio ni ma klem ko culture am dan jai bindio la hoi kini ke pemerintah sih I mean sim shu yang ini kawai ke ngadang don iki kot banang pen create mata ngadang tho kawai ke dei ke kot nyam bang pen create nam ta ka archdiocese jongi kata ke dei ka kot ke bakham he dengan simpori kata kalau kata don ki kot ki bang hab revise ki kot barim bang hab revise bang hab ban reprint yang te kata ro ka dei ka bang ngadang le ta khasi ethics bat kawai ka khasi under natural environment gitu atli ki yad bagi college bagi school ba keren sebang kata ngilabang ka jajun rio jingi menta pateng menta kila klet shisha kata ka hok kasot ka ba don apa ka ethics jingi me khasi ite ba ka jajun rio khasi don kata ka ethics ka ba kodor ong kamai ko hok tanta tip kur tip ka tip buram tip akor ta tip rio tip lagi tu berkai ki ethics jong khasi jongi en rei dapat jaga jinglong jaga jibri mentapan ni iba ki last time man klet kata berkai kim tip shu ko hok kasot kim tip shu ki kur ki kharo teng pun sen pun kim tip shu te kata ru ya ka buram ka kor pun ki la klet tip rio tip lay ru kim tip shu
ban kamai ko hok ru mental laduna bun kibri kum kamai shi ko hok ma kila kamai da katok de kato ke dei ga ke ba kata ke jai mundri jingi namar long shua jingi la bot ye kata ka hukum ka commandment bola bu ban kamai ko hok kato ke dei kisha ke ba ya ha pat ke jingi ka jong balang kristan ma ka uji sului kai ke jui dengan tharai la ngi bodi kato krempep walangi long kristan kenaru kamot ngidang bat ika ya ko hok jong khasi ke adangi bodi ka jingi ka jong khasi kamai ko hok long bo bodi ka jingi ka jong jisui maka ya hap ju ha ko wei ka ba se ja jong ri jongi ka ba ngi ka ba internet ke dei ko wei ba ngi don ka tu ka jinga dei ta ka syukur ka jaga tu ka jing ya dei kur ka skam ba bedeng jongi ma dengan jai benda khasi jongi bagi dang ye itu ki kur ki khang dang ya jan dang ya rap yu we pat dang don ka tu jing solem yu we pat kam tam aginu nu jing jai ko sumsi ngi wan kum kur ka khang ya rap ya samrop lang tu ki ba ngi don ka ba shari nong we shari pareng kim don mo kum ka tu ki tu ki la long individual ki la long mar we be ringi shani don tu ka man sim ya la ban ya tre lang ban ya don lang ban ya rap lang yu we pat try itu ke ba ke internet ba ngamdu jingkerman don jingkerman ngai ibadan bun ke samla mentaru ki ba sedang men kiem yang aga jing men sem idri pada ki ban benek ban sai ke reti ke dusur ke jongi kum kan oksan ip menta bun bagi samla jongi ki don interest akini ban tem khasi jing roi khasi ketu ke dei koi kalat ban pen im ke jai mundri cultural jong e ketu ke dei koi ke ba ngai ke long ke dak ke ba long ke ba pernai mo nam ta ke jai mundri nata nadon nadin itu don bun ki we ki samla bangi bodon shisha ga jing ye ja kari ki batri nam ta ga jing ha jing kari teng da ka daw nga thre ngim de bandu jing kerman don hoi ki don ki basniu de wala ka tar ni kerman hi bakin mi ki jing ha ka khubor ka bang ko ban ai ye ki samla ke khasi penap jing imo andi ka dei kan ye bangi dei ban ye jala ka culture ma ban yang hatu ka nongrim jo ka culture ni ho ni ima ka prathai ka manta ka bangi ngisha influence bun ki culture jong ka prathai nama mentangim la si ban kiari kata anai ka bukong san kalong bangin yang pat ala hatu ka nongrim jo ka culture la jong ho ngin sim ki ke ba bha ka bangi la ban yo na ki ke culture ni ngim dei ban bandu la ka jong ka ya ka nongrim le ngim dei bandu kumba Mahatma Gandhi ong mo nga bakren spangi culture ong nga play ya ki jing khang ka kamera jonga nga aila dikil air na keleng ke direction bakin be ya nga ngam aila diki bakin jenrat inga na kejat kemen ngade ban ne ka nongrim culture la jong ho nya sim ki ke ba na ki culture ngam dei bandu ila ka jong